Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel jong ka Potternet ha kane ka sngi kaba mynta, ba ngan ai khublei shisha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Nongpynim. Ba nga kwah ban ong ïa phi, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Bad nga ïohi ïa ki dur khmat ki jong phi ha kane ka por kaba mynta. Phi ïohi ïa nga, nga ruh nga ïohi ïa phi da ka jingngeit. Nga ïohi ba phi thrang, ba phi sliang ban ïohsngew pat ha kane ka sngi kaei kaba U Blei u don ban kren ïa ka jingim ka jong phi. Shisha U Blei jong ngi u dei uba kren, U Blei jong ngi u don ïa ka khubor ban pynsngew sha ngi. U don shisha ban ïakren namar u dei u Kpa uba sneng, u dei u Kpa uba pyni, u dei u Kpa uba hikai, ba u dei u Kpa em, u dei u Kpa uba dap da ka jingïeit. Te dei hangta haba ngi sngap na U Blei bad haba ngi shah shkor ka ktien ka jong u, kane ka pyni ba ngi don ka jingïadei keiñ bad U Blei. Lada kam don shuh ka jingïakren, lada kam don shuh kata ka jingïasyllok, lada kam don shuh kata ka jingpynshah shkor em, kaba mut ka jingïadei ka la dkut. Te nga ai khublei ïa phi ha kane ka por namar nga ïohi ïa ka jingthrang ka jong phi, nga ïohi ïa ka jingsliang ka jong phi, ïa kaba phin shah shkor pat ïa ka ktien ka jong U Blei sa shisien ha kane ka sngi kaba mynta. Ba nga ngeit U Trai u don ban kren ïa phi, u don ruh shisha ban ong ei ei ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit ha kane ka por kaba mynta U Trai u don biang ïa kane ka khubor ban pynsngew sha ngi. U pynsngew ïa ngi em ki khun ki jong u. Bad kum ki khun u kwah ban ïohi ïa ngi ruh ba ngi ïasyriem ïa u, ba ngi long kum ma u. Te dei hangta teng teng ha ka jingïaid lynti ki jong ngi kum ki briew em, ani teng teng ngi mad ïa ki jingeh kiba eh haduh katta katta ïa kaba ngim tip shuh ban leh kumno. Te dei hangta kane ka jingkren ha kane ka sngi ka kwah ban buh mat lane ba nga kwah ban buh kane ka heading, ngin leh kumno mynta. Ngin leh kumno mynta mo? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi. Bad haba nga peit ïa kaei kaba jia mo ha kane ka ri ka jong ngi, nga ïohi ka don shisha ka jingpynkhih ha kata ka mynsiem jong ki briew. Ka don ka jingsngewsih, ka don ka jingkthang, ka don ka jingdom, ka don ka jingbitar, ka don ka jingïakren, ka don ka jingïakawang ktieh. Nga ïohi shisha ïa kata namar ka jingsngewsih kaba jia hapoh Pahalgam. Bad mynta ngi ïohi mo ka la nang por nang por ki briew ki nang theh shuh shuh ïa kata ka jingsngew ka jong ki da kaba ki ïaleh ha ka rukom kaba pher kaba pher. Te dei hangta em, lada ngi don ha ka por kaba kumne, lada ngi don ha ka por kaba ngi ïohsngew ïa kane, ngi ïohsngew katai, ngi ïohsngew kata ka jingsngew ka mynsiem ka jong ngi ruh te, ngin leh kumno mynta? Kata ka dei ka jingkylli ïa ngi kum ki bangeit. Te dei hangta em ban shakri U Trai bad ban bud ïa u em, ani ban long kum U Blei em ka eh palat. Namar ka doh ka ong da kumwei, ka mynsiem ka ong da kumwei. Te dei hangta em ani kaba eh palat, nga ong ïa phi kaba eh palat ban long ki nongbud ki jong U Trai. Lada phi bud shisha da ka doh em, ani ka eh shisha ban shakri U Trai. Ka Baibl ka ong ïa kata mo, haba ka jia kum kine kiei kiei baroh, kaei ka response jong ngi, kaei kata ka jingphai ktien ka jong ngi te kum ki bangeit. Kaei kata ka jingphai ktien ka jong ngi. Bad dei hangta haba nga pule ka ktien ka jong U Blei ka ong ba, lada ngi pule ne u Mathaios lynnong ba 7, kane ka dkhot kaba 13 ka ong: To pynsut lyngba ïa ka khyrdop kaba khim, naba kaba kylluid ka khyrdop, kaba jlan ruh ka lynti, kaba lam sha kaban jot, bun ruh kiba ïapynsut na kata. Hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti, kaba lam sha kaban im, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. U Jisu u la dep pyni lypa ïa kata, ba u la dep ai jubab lypa ruh ïa kane ka jinghikai ka jong u. U ong ïa ngi to pynsut lyngba ka khyrdop kaba khim, naba kaba kylluid ka khyrdop, kaba jlan ruh ka lynti, bad kaba lam sha kaban jot, bun ruh kiba pynsut na kata. Te dei hangta em ka lynti jong ka pyrthei em ka dei ka lynti kaba ïaid katkum ka jingsngew jong ka doh, kaba jubab ruh katkum ka doh, kaba leh ruh katkum ka doh. Te dei hangta haba nga pule ka ktien ka jong U Blei nga ïohi hangne em, ani lada nga pule ka lynnong kaba 5, Mathaios lynnong ba 5 dkhot 38 ka ong ne: Phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Phi la ju ïohsngew ïa kata kaba la ju ong ma, ba la ong lane ba la ju long ka rukom. Ka ong ne kumno, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Kaba mut ka revenge. Ka mut ka jingpynhiar kput. Ka jingleh marpyrshah. U Jisu u ong kumno hangne, hynrei nga ong ha phi, wat ïeng ïaleh markylliang ïa uba sniew. Te lada dei ha kaba kynja doh em, sngewbang te ban ïaleh markylliang ïa uta uba sniew. Sngewbang te ban shoh, ban dat, ban kharwit. Te dei hangta ka doh ka ong aïu, ka ong beit ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Kata ka dei ka response jong ka doh, kata ka dei ka jingphai ktien jong ka doh. Ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Ka eh than. Bad haba la ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat, ka mut ka don beit ka jingïashrut, ka don beit ka jingïaleh markylliang, ka don beit ka jingïaïap ruh markylliang. Te ka dei kata em, U Trai u ong em, ani ban bud ïa nga em, u ong ka lynti em ka dei kaba khim shisha. Ka khim haduh katta katta em, namar ba u ong kumne mo, lada nga pule na ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong ba, hynrei mano mano ruh uba thap ïa me ha ka ngap kamon jong me, to pynphai sha u ïa kawei pat. Uba imon ruh ban tian bishar ïa me bad ban shim noh ïa ka sopti jong me, to ïeh noh ha u ïa ka jaiñkup jong me ruh. Mano mano ruh uba pynïaid ïa me shi lynter, to khie leit lem bad u ar lynter. Bad to ai ha uta uba pan na me, bad na uta uba mon ban pan kylliang na me, to wat phai noh. Bad u ong hangne ter ter, u ong phi, phi la ïohsngew ba la ong, men ïeit ïa u paramarjan, men shun ruh ïa uba shun ïa me. Hynrei nga ong ïa phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to kyrkhu ïa kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai ruh na ka bynta kita kiba leh sniew ïa phi, bad leh beiñ ruh ïa phi, ba phin ïoh long ki khun u Kpa jong phi uba bneng, haba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha, u phah ruh ïa u slap ha kiba hok bad ha kibym hok. Naba lada phi shu ïeit ïa kita kiba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Hato ki nongkhrong kim ju leh kumjuh? Lada phi nguh tang ïa ki kur jong phi, phi leh kaba kham kor aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Namar kata phin ïa long kiba janai, kumba u Kpa jong phi uba ha bneng u long ba janai. Ka jinghikai ka jong U Trai em, ka eh palat lada ngi pyrkhat ha kaba kynja doh. Kumno te lah ban ïeit ïa uta uba shun ïa ngi? Kumno lah ban ïeit ïa uta uba isih ïa ngi? Kumno lah ban ïeit te ïa uta uba ngi tip ba u dei u nongshun? Phi, ka lynti jong ka pyrthei ka long kylluid, ka ong lada ka bniat ka dei beit ka bniat, lada ka dei ka khmat ka dei beit na bynta ka khmat, ka suk bha ban leh mynta. Hynrei ban ïaid na ka lynti kaba khim em, kaba mut ka long markhongpong, kaba kylluid, ka mut lah ban leh kaei ba ka doh ka kwah ban leh. Leh kaei ka pyrthei ka leh, ngin response katkum kata ka jingkwah jong ka doh, katkum ka jingleh jong ka pyrthei, katkum kata ka human nature, mo, ka jinglong briew. Ngi leh kumta kein, lada don ba pynshitom ngi kwah ban ïaleh pyrshah, ne ban ïakhrwit pyrshah, ban ïatur pyrshah, ne ban ïadur ruh pyrshah. Hynrei ka lynti ka jong U Blei em ka long da khongpong ne. Ka eh bha te nga pyrkhat ïa kane. Te dei hangta em, ni ban bud ïa U Jisu Khrist em kam dei kaba suk. Ban bud ïa U Trai em kam dei kaba jem. Ban bud ïa U Trai em, ani ka jwat palat. Te ka daw u ong ba kane ka lynti kaba phi ïaid em kam dei ka lynti kaba suk. Te ka daw u ong U Trai hangne, u ong ba tang khyndiat te kiba shem ïa ka, u ong tang khyndiat. Ka mut tang khyndiat kiba lah ban ïaid na kata ka lynti. U ong hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka ban im, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa ka, ka wit kata ka lynti. Namar ym lah ban ïaid katkum ka doh, ym lah ban ïaid katkum ka jingsngew jong kata ka mynsiem. Hynrei ngi hap ban ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, da ka mynsiem ka jong U Blei, ym dei da ka mynsiem jong ka doh. Nga pule hangne ruh na u Lukas lynnong ba 6, kane dkhot 27 ka ong: Hynrei nga ong ha phi kiba sngew, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to leh bha ïa kita kiba bishni ïa phi, to kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi, to duwai ruh na ka bynta kita kiba leh sniew ïa phi. Haba uba thap ïa me na kawei ka ngap, to pynshah sa kawei ruh, bad ha uta uba shim noh ïa ka jaiñkup jong me, wat khang ïa ka sopti ruh. To ai ruh ha u briew baroh uba ïapan na me, bad na uta uba shim noh ïa kita kiei kiei ruh ki jong me, wat pan pat ïa ki. Kumba phi mon ruh ba ki briew kin leh ïa phi, to leh ma phi ruh kumjuh ïa ki. Pule biang hangne ter ter ka ong: Naba lada phi ïeit tang ïa kita kiba ïeit ïa phi, ka jingnguh aïu ka dei ïa phi? Naba kiba pop ruh ki ïeit ïa kita kiba ïeit ïa ki. Lada phi leh bha ruh tang ïa kita kiba leh bha ïa phi, ka jingïuh aïu ka dei ïa phi? Naba kiba pop ruh ki leh hi kumjuh. Lada phi ai kylliang tang kita kiba phi kyrmen ban ïoh, ka jingïuh aïu ka dei ïa phi? Naba kiba pop ruh ki ai kylliang ha kiba pop, ba kin ïoh mar kajuh hi. Hynrei to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to leh bha ruh, bad to ai kylliang khlem da duh jingkyrmen satia, te ka nong jong phi kan long kaba khraw. Nga sngewtynnat ba U Jisu u ong, lada ngi leh da kata kaba kynja mynsiem em, lada ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Trai u kren em, u ong beit kane kawei, ka nong jong phi kan long kaba khraw. Ngin leh kumno mynta haba ka long kumta te, haba don ba wan ban thombor, haba don ba wan ban pynïap, haba don ba wan ban leh bor, haba don kiba wan ban shun, ban isih ïa ngi? Ngin leh kumno kum ki bangeit? U Jisu u ong ïa kata. U ong hap ïeit ïa ki nongshun. Da ka doh em ka eh palat kata. Lada don ba thap ïa phi, phi kiew saw hi lep te, phin leh kumno? Sdang ban shu thap kylliang me, ne ban lympat noh syndon ïa uta u briew, ne ban ñion ïa uta u briew. Hynrei U Jisu u ong lada don ba thap phi shah, shah sa shiliang. Ba lada phi shah sa shiliang em, phi tharai uta un nud ban thap ïa phi? Nga ngeit un ym nud ban thap ïa phi. Lada phi thap kylliang ïa uta uba thap ïa phi, ka mut ka la heh ka thma. Ka heh ka thma. U Trai u ong ïa kata, to ïeit ki nongshun, bad to leh bha ruh ïa ki, bad to ai kylliang khlem da duh jingkyrmen, te ka nong jong phi kan long kaba khraw. Bad phin ïoh long ki khun uba khlieh tam eh. Naba u long uba sbun ïa kita ki bym nguh bad ïa kita ki bymman. To long phi kiba isynei kum U Kpa jong phi ruh u long uba isynei. Haba nga pule ka ktien jong U Blei nga i ka long mar khongpong beit ïa ka jingleh jong ka doh. Te dei tang nga pule ka ktien jong U Blei kane ka ong ba, hynrei nga ong to ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah ka doh. Namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa U Mynsiem, bad U Mynsiem marpyrshah ïa ka doh. Namar kine ki marpyrshah katba phim ïoh leh ïa kita kiei kiei ïa kiba phi da mon. Ka ktien jong U Blei ka ong beit ba lada phi ïaid ha U Mynsiem em, phim lah ban leh shuh ïa kaei kaba phi mon. Pule shisien ka ong kumne. Bad uta U Mynsiem marpyrshah ïa kata ka doh, namar kine ki ïa marpyrshah katba phim ïoh leh ïa kita kiei kiei ïa kiba phi da mon. Ngi da mon eh ban shun ïa uba shun. Ngi da mon eh ban leh pyrshah ïa uta uba pyrshah, lane ban tim ïa uta uba tim, ban leh beiñ ïa uta uba leh beiñ. Hynrei haba ngi ïaid da ka aiñ ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka long mar khongpong ïa ka aiñ jong ka doh. Te dei tang haba nga pule ka ktien jong U Blei nga i kine ki soh jong U Mynsiem. Ka ong hynrei u soh jong U Mynsiem u long ka jingïeit. Ban ïeit. U soh jong U Mynsiem u long ka jingïeit. Ban ïeit ïano? Ban ïeit ïa kita kiba isih, ban ïeit ïa kita kiba shun, ban ïeit ïa kita kiba leh beiñ. Lada ngi don ïa U Mynsiem jong U Blei, kita ki dei ki soh ïa kaba ngi ïeit ïa kita ki nongshun. Ka jingkmen, ong ka jingkmen ka dei kaei? Kata ka jingsuk, ka jingkmen ka jingsuk. Hapdeng jong ka jingshah leh beiñ, hapdeng jong ka jingshah thombor, hapdeng jong ka jingshah ñion beiñ. Hynrei ka mynsiem ka suk, ka mynsiem ka kmen. Ka jingshah slem, mut ngi ïai shah slem ïa kiei kiei baroh. Ngim leh na wut wut da kata kaba sniew ïa kaba sniew. Ngim leh na wut wut ïa kata kaba long pyrshah ïa ngi te. Te ka dei kata em, ka don ka jingshah slem, ka don ka jingleh sbun, ka don ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor halor lade. Ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor halor lade. Haba nga peit ïa kine ki soh jong U Mynsiem em, ka dei beit ka wan tang na U Blei. Te dei tang ba phi ïoh u soh Mynsiem em, phi ïaid ha ka lynti kaba khim. Ka doh kam lah ban ïaid ha ka lynti kaba khim, namar kaba khim ka wit shisha. Kam lah hi ruh ban shah ïa kita kiei kiei baroh. Ka wit. Ka doh ka wit. Te dei tang ym lah ban leh ïa kata. Te dei tang kata ka lynti kaba khim pleng ka lam sha kata ka ban im. Ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Te dei tang ha kane ka saw ka sian, ha kane ka por kaba kum kane, ngi hap ban puson ïa lade, ngi hap ban ïit bniah ïa lade. Ngin leh kumno ïa kita kiba leh beiñ ïa ngi, ngin leh kumno ïa kita kiba shun ïa ngi, ngin leh kumno kum ki khun ki jong U Blei te, ngin leh kumno? Te dei ta kwah ban ong ïa phi, nai tuid lang bad kaei ba ka pyrthei ka kren, nai ïa mynjur lang bad kaei kaba pyrthei ka pyrkhat. Hynrei phi hap ban ïa mynjur bad U Blei. Lada phi dei ki khun ki jong u, phi mynjur lang bad U Jisu. Bad dei ta nai ïaid katkum ka doh, hynrei ïaid katkum U Mynsiem. Bad nga ngeit ba lada phi ïaid kum ka ktien ka jong U Blei, ka nong ka long kaba khraw, bad la ithuh ïa phi ruh kum ki khun jong uta uba khlieh tam eh. La ithuh ïa phi kum kita ki khun jong uba khlieh tam eh. Ka eh shisha ban pyrkhat em lada ngi ïaid ha ka doh, ka eh shisha. Hynrei lada ngi im ha U Mynsiem em, U Mynsiem Bakhuid un pynpalei ïa ngi, un pynjai jai ïa ngi. Un ai ngi kata ka mynsiem jong ka jingsbun, ka mynsiem jong ka jingbha. Un ai ngi kata ka mynsiem jong ka jingïaishah, ka jingjemnud bad ka bor halor bad die. Te dei ta nga ngeit ngim dei ban ïaid ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat. Ngim dei ban leh kumta namar kata ka long pyrshah ïa ka jinglong ka jong U Blei. Te dei ta lada ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi hap ban khong ïa u. Ngin leh kumno mynta? Ngin leh kein ïa kaei kaba U Jisu u leh. U Jisu ym tang ba u shu hikai, hynrei u im ruh katkum kata ka jinghikai ka jong u. Te dei ta U Jisu u shun tang ïa u Soitan. Namar ka tyllong baroh ka wan na u te ym dei ki briew. Te da u ong ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ïa ka doh ïa ka snam. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ïa kita kein ki hima, ïa kita ki bor, ïa kita ki nongsynshar jong ka jingdum, ki ksuid, ki khrai, ki bor jingdum, jingbymman baroh. Bad kata ka jingsynshar mo, kata ka jingbymman kaba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Te dei ta kam dei ka jingïaleh ka jong ngi ba ngin ïa kyrwit para briew, ban ïa shoh para briew, ban ïa tur para briew, ban ïa leh pyrshah para briew. Hynrei ngi don ïa u nongshun uba kham khraw, bad uta u dei u Soitan. U Jisu u shun tang ïa u Soitan, um shun ïa ki briew, ha, kynmaw ïa kata. Te da ngi ruh em ngim dei ban shun ïa ki briew, ngim dei ban isih ïa ki briew. Namar ka don beit ka bor jong u Soitan kaba pynleh ïa kine kiei kiei baroh. Te dei ta kum ki bangeit kaei ba ngi dei ban leh. Kumba U Trai u hikai u ong, to duwai namar ka jingsuk jong ka Jerusalem. Ka dei ïa ngi ruh ban duwai namar ka jingsuk jong ka ri. Ngi dei ban duwai na ka bynta ka jingsuk ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw. Ngi hap ban duwai ïa kata. Bad ngi duwai ruh namar ka jingsuk jong ka pyrthei. Ba ngi tip katba ki sngi ki nang ïaid, katba ki por ki nang tyllun, ka pyrthei kam suk. Ngi nang ïohi beit ka jingïaleh, kawei ka hima, kawei ka hima, kawei ka jaitbynriew, kawei ka jaitbynriew. Bad kan sa long ruh na ïing bad ha ïing te. Te dei ta lada ngi ïaid ïa ka doh em ka nang eh ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ïaid ïa ka doh em, ani ngi nang poi sha kaba jynjar, sha kaba khim shisha. Ngi sngew ba ngi ïaid ïa ka lynti kaba kylluid, hynrei ngi poi man sha kaba khim shisha. Dei ba ngi ïaid na ka lynti kaba khim, kaba ka doh ka long pyrshah te, la ngi ïaid na kata em, la ngi ïaid sha U Mynsiem em, katba nang ïaid ka lynti ka nang kylluid, katba ngi nang ïaid ka lynti ka nang bha. Te ka dei kata, nai ïaid na ka lynti kaba kylluid namar ka nang lang sha kaba khim. Ïaid na kaba khim katkum ka ktien ka jong U Blei, phi nang poi kein sha kata kaba kylluid. Te phin leh kumno mynta? Ka dei kata, leh ïa kaei kaba U Jisu u ong ïa phi. Khnang ba phin ïoh long kita ki khun jong U Blei uba khlieh tam eh, ba phin long janai kum U Kpa uba ha bneng u long uba janai. Te dei ta ngin long kumba U Jisu u long. Ngi hap ban duwai ïa ki mynsiem ïaleh pyrshah, ngi hap ban duwai ïa ki mynsiem ki jong u bymman kiba thrang snam, ki mynsiem kiba thmu pynïap. Ka Baibl ka kren shai ïa kata ba u Soitan u la long u nongshong briew naduh kaba mynnyngkong. Te dei ta em, ka jingpynïap ka wan na ei? Ka wan na u bymman. Namar ma u u dei u murderer, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba une u mynsiem jingpynïap wan na ei? Ym dei na ki briew, ki dei ki ksuid. Te ngi hap ban duwai ba ki briew kin wan sha ka jingshai, kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Ka kamram jong ngi ka dei ban duwai. Ba ngeit haba ngi duwai, kin don ki briew ki ban kylla kaba mut, kin don ki briew ïa kaba U Trai un ktah. Ba ka dei kata, ym dei ban ïaid ïa kaei ba ka pyrthei ka ïaid. Ym dei ka khmat namar ka khmat, ym dei ka bniat namar ka bniat, ym dei kata ban shun ïa uta uba shun. Te dei hangta ngi hap ban khong ïa U Blei namar u leh bha ïa uta uba bha bad ïa uta uba bymman. U Trai u leh bha ïa baroh, u phah slap ïa baroh, ïa uba hok bad ïa kita ki bym hok, bad ïa kita kiba long pyrshah ïa u bad kita kiba long bymman ïa u, u leh bha U Trai. Te ka dei kata ngi hap ban don ïa ka jinglong ka jong U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngi hap ban khong ïa u. Nga kwah ban duwai kane ka por na ka bynta jong ngi lang baroh. Ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa me, ïa kaba me ai ngi kane ka ktien, ïa kaba ngin ïaid na kane ka lynti kaba khim, ym na ka lynti kaba kylluid kaba long katkum ka doh, hynrei na ka lynti kaba khim kaba long da U Mynsiem Bakhuid. Kyrkhu ko Trai ïa ki khun jong me kiba sngap ïa ka khubor. Trai, ai ha ki ïa ka nature ka jong me, ai ha ki ïa kata ka jinglong ka jong me Trai. Namar kane ka doh ka bitar, kane ka doh ka dom, kane ka doh ka long kaba long marpyrshah beit. Nga duwai ko Kynrad Trai ba ki khun jong me kin ym ïaid katkum ka doh, hynrei kin ïaid katkum U Mynsiem. Nga duwai ko Trai, men ai bor ïa ki khun jong me ko Pa, ba kin long kumba me me long. Jisu, nga ngeit ko Trai, hooid, men kyrkhu ïa ki khun ki jong me Trai. Me ruh me la shah ko Trai ka jingshah sympat, ka jingshah kren beiñ. Me la shah ko Kynrad Trai ïa ka jingkordit. Hynrei mem shym la tim ïa kita kiba tim ïa me. Mem shym la isih ïa kita kiba isih ïa me. Mem shym la shun ïa kita kiba shun ïa me. Hynrei me ong pynban to map ïa ki naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Namar kaei kaei ba ki leh ka dei da ka jingbymtip, namar la ïalam da u mynsiem bymman, la ïalam da u ksuid. Ki briew kim tip ïa kaei kaba ki leh. Kiba ïaid ïa ka doh kim tip ïa kaei ba ki leh. Namar la pynleh ïa kata da ka bor ka jong u bymman. Trai, nga duwai men kyrkhu Kynrad Trai, ki briew kiba dang ïaid ha ka jingbatai ka jong u bymman, kiba dang ïaid ha kata ka lynti jong u ksuid. Trai, men pyllait ïa ki, ai ba ka jingshai ka jong me kan tyngshaiñ ha ki ko Trai. Ba kin ym ïaid shuh ha ka jingdum, hynrei kin ïaid ha ka jingshai. Pyllait ïa ki na ka jingshah teh shah khum. Pyllait ïa ki na ka jingshukor ka jong u ksuid. Pyllait ïa ki na ka jinglamler ka jong u bymman. Trai, ai ka dohnud jong ki kan laitluid, Trai. Kyrkhu ïa ki khun jong me ruh Trai, ba kin nang lah ban duwai bad ïai duwai. Ba ngeit ka jubab ka dei tang da ka jingduwai. Ka jubab ka dei lyngba ka ktien ka jong me Trai. Nga ngeit men kyrkhu ko Pa ïa ki khun jong me iwei pa iwei. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist nga duwai, nga kyrkhu. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Trai un ai bor ïa phi. To long phi ki nongduwai kiba duwai ïa ka jingsuk jong ka ri, kiba duwai ïa ka jingsuk jong ka pyrthei, kiba duwai ïa ka jingsuk jong ki longïing ki longsem ki jong ngi. Duwai. Ka jingduwai jong phi kan ym long lehnohei. Ba ngeit U Trai un jubab. Ngin sa ïakynduh lashai ka sngi. U Blei na bynta ka burom jong u. Khublei shibun. Amen.